kumno paralok baroh. Te mynta sngi ngin ïa shet noh da une u paratha da u phul. Te une u phul em nga la dep khrud mo. Te nga la ai ka mluh, te nga sa khem lut te ka um baroh khoit. Nadien te nga la ot une uwei u piat, u dhania ruh ai lang. Te ai bad u samken ruh katba phi bam samken. Une pat u dei u sying. U sying nga shu khrud kumne. Namar ki don bym sngewtynnat ban ïoh dait ïa u sying mo mynta por ba ïa bam. Une pat u dei u ajwain. Une u dei uba donkam bha ban ai. Da ai une em long ka best bha ka jingsma u bih. Ber lang bad ka mluh khyndiat. Ai bad une u dhania shi shamoit beit. Ai lang bad une u samken saw khyndiat. Hadien kata sa khlieh bha haduh ba kan da la milai bha. Kito ki jingber ba ngi la ber. Te sa leh kumne mo. Shim utu u ata tyrkhong sa kane ka size em phi lah ban antad hi mo une u ata. Phi lah ban shim ba kham heh ruh long. Sa shu ai beit shi shamoit utu u phul ba ngi la dep pynkhreh. Sa sop kumne kumba batai mo. Te por ba ngi ïa tliat ruh em, ngi dei ban tliat jai jai, ngim dei ban khem eh ïa utu u dieng por ba ngi ïa leh. Ngi dei ban leh shuwa kumne. Te da por ba tliat pat de, ym dei ban khem eh. Jai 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 beit. Da phi khem eh pat de, kan sa mih noh pat de utu ba ngi la dep stuffing. Te kane ka tawa ka la khluit, te nga la thep ïa une u paratha. Da ka la ih shiliang, sa pynphai pat de. Sa la dep nangta pat de ngin sa ïa ai ka ghee. Ka ghee dei ban ai nalor beit, ym dei ban ai napoh mo. Phi lah ban ai da kano kano ka umphniang ka bym sma u bih, ym dei ka umphniang bam. Kano kano ka umphniang refine eh ba phi pyndonkam. Te da la ih napoh pat de, sa ai sa nalor ka ghee ne ka umphniang mo. Kane ka la long. Peit kane ka la ih shapoh ruh. Nga tharai phi la ïoh jingmyntoi hi paralok. Khublei shibun ba phi la ïa peit ïa kane ka video. Sngewbha like, subscribe bad share.